Kam donkam ïa nga ïa ka shuti ba ngan ïaphreng bad ka lawei jong ki longdien bad ki pateng kiba dang wan. Te man ka daw ko paidbah ba nga wan sha phi ban ïatyrwa ïa lade. Nga ngeit skhem phin ym pat ïoh. Nga ngeit skhem phin ym pat ïoh. Namar ngam pat ju pynah ktien bad ngam pat ju ïalam bakla. Nga sngewnguh palat ïa U Blei, ngam bun ngam thaw. U la pyndon ïa ka mynsiem ha nga ba ngan pyndem hapoh i Bah Ardent. La ngi don ka jingïapher shisien ka shisien ka por. Ka long ïa nga shisien ba pyndem ïa ka jingbha ïa ka ïing. Ka ri ka jaitbynriew ka la ngan pyndem. Ma nga ïoh ïa ngi hapoh ka jingim Bah Ardent. Pynban. Pule. Ban da boi ti. Adelbert bad Ardent. Ngin sngap thymmai. Ngin kylli pat. Ngin ri ka jaitbynriew. Bam suk bam tong. Ka jingthep beaiñ ha ki kam ki jam. Ka la pynpynah. Bad ka jingkyrmen ïa ki khun samla ki jong ngi. Peit mynta ki dei kyrdan jong ki ong ki high status ne ki high level. Ne ka jaitbynriew ki kren hei ka nang hap. Mynta ki wan ha kiwei pat ki bynta ba ki dur ki wan pynthame ïa ki marjan marpar da ka wanrah ki briew kylleng kylleng ïa ki khot. Ba ki jingkhot ki jingduk ka long ka sur jong ka hok bad ka jingshisha. Ngim don ïa kiei ban pynbieit. Dei ba pynpaw ki lum kane ba la mynsiem ïa ngi kum ki nongïalam. Ki nongïalam kiba shisha, kiba khuid, kiba dohnud ba shisha. Ngin pynthikna ba ngin sei ïa ki para nongïalam. Ym ïa ki nongbud. Namar balei ka jinghun jong kita kiba long ki nongmihkhmat. Pynban ki kylla long ki nongmihkhmat. Pynban kata ka jingkylla ka jong ki ba ki kwah. Kita job creation ki kylla na ka liang ka ïing sha 10 tylli ka ïing. Paidbah, kane mo ka dei ka jingkylla. Na ka liang constituency sha ka constituency, na ka liang ka party sha ka liang ka party. Paidbah, ka dei ka jingkylla. Kane mo ka dei ka jingshet kylla. Hei ki don, balei ka jaitbynriew ka jylla ka jong ngi ka long jan daw? Lei ngin ong ba jan daw. Ka tlot ka swai, ka pang bad ka khrew. Ïa ngi kynnoh. Dei tang ngi ka jylla jong ngi ko paidbah. Ngan pynkynmaw ïa ngi ba ngi ong baroh. Ka don ka jingma kaba, ka don ngin treh ban kylla bamut, ba ngin treh ban kylla thiah kylla bem. Namar dei tang ngi ka jylla jong ngi u heh u ar ïa 10. Hapoh Cabinet don Garo sa arngut bad 10 ngut ki Khasi. Hapoh Assembly u heh u 24 ïa u 26. Kaei kein ba ka jylla jong ngi kam tlot kam swai, kam pang kam khrew, ki ïa hapoh sadai, ki shem lut ki khraw lut ïa ki mar ko khyndew. La kum ki nongtrai ma ki. Hynrei kim tip ba ka dei ka hok kaba ngi ïoh ban bat long kynti, ngi donkam ban ri long kynti, ban ai kynti pat sha ka lawei jong ki longdien kiba sa kha sha kane ka sla pyrthei. Ngin ai aïu sha ki longdien tang ba sha. Dei namar kata paidbah ngi donkam ki policy shibun ba ki policy ki don. Hynrei sngewsih ban ïathuh ïa phi ba kita ki policy ki kylla long conspiracy. Ka jingïasylla. Namar kata ngi la shah synshar ïa Dolleh la kut ka por. Ngi la shah synshar ïa Doyong la kut ka por. Bad mynta synshar ki para doh ki para snam, ki para kur ki para kha, kita ki baknah ki paden ki pasan ki kyrtum ki hynmen ki para. Jai u paidbah. Peit ka jingïa peit nonghikai. Prime Minister, MLA, bad kumta ter ter ka dang dei na ki nonghikai. Ka VPP kan buh ha khmat tu, khamtam eh ha kane issue. Ngin ym shah ïa ka leh beiñ ïa ki. Ngin thaw ba kynti kumno ban pynkut ïa kita ki jinglong bym thikna ha kata ka job security kam don ha ki. Kaei kaei kaba ki lah ban bnai ïa kata ka jinghikai na kata ki khun ki kti jong ngi. Namar kine ki paw ba long mynta ka por ka jingkylla. Ka leh ïa ka ban ai ka por jong ki khun. Ki nonghikai kiba shim ïa ka kyrdan ïa ka bynta jong u kpa bad ka kmie. Hynrei phi, kaei kaba jia? Ki nonghikai bapli contractual, ki sah sah contractual. Balei ki shna policy? Hato mynta ba mynta shna ïa ka ïing haba contract, ïa ka contract. Ngi la mad ba shuwa ka dei u mon, u nongtrei, u nongshna ïa ka ïing, katno tam ki nongsaiñdur. Ka dei ka jingbym don ka jingkitkhlieh. Ka dei bym don kata ka mynsiem. Dei mynta ma Trai ngan pynkynmaw biang kaei kaba jia ha kine ki paradoh ki parasnam ki jong ngi kiba ong ba ka dei ka por ïa ban synshar da lade ïa lade. Kaei kaba jia, 3 baje mynstep ban ïasiat ïa lem peit peit ïa u briew uba long helpless, uba long hopeless. Ïa kita, ïa uta u ïasiat ba dei shim ïa ka jingim kumta. Balei don ayu sha Hynrei mynta ka inquiry ka pynpaw. Ai ka VPP ka bor bad ïa kita kiba sahteng baroh lem bad ka investigation baroh, ngi hap ban clear, ngi hap ban sei madan. Kumba ka tieng ki khum, ka VPP ka bor ka jong phi, ngin teh ban ngin khum ïa kita kiba don kti ban leh beiñ, ban leh khoh, ban pynsngewsih, shongtieng shongsmieh ïa ïing ka mynta ban ïa ka lawei jong ki longdien. Ngi donkam shibun bah kiar ki la wan thok, ki la wan shukor ïa ngi ban sei ba ngin long ki nongthaw aiñ, pynban 50 ki snem ki la long ki nongthaw pisa. Ngan sa phai ki ba ngi thaw pisa. Ïa ka nongthaw pisa, ka report, ka affidavit, ka affidavit, ka file ïa ka nomination nga try ïa i. Na kawei ka election ka klur, kaba mynta ka election pat na kawei ka klur. Ki ong pat ka roi ka par. Mano ba roi, bad mano pat ba dang pass mynta, ym dei paidbah ba phi. Nga sngewthuh khamtam eh ba paidbah u ai ka jingïeit bad ka jingshaniah. Kine kiwei ki pyrshang ban jop election da ka muscle power bad ka money power. Hynrei nga sngew ïa U Blei bad nga sngewkmen ba nga ïoh ban mih na ka intellectual constituency, ba nga ïoh ban jop ïa ka MDC bad ïa ka MLA. Bad mynta nga ngeit skhem ïa u nongdon jingïaid ba nga la pyrshang ha i bor i barit. Kumba nga wan ban kular ha i por election ba nga don sha ka ïing ïatei ne sha ka ïing pyrshah, ngan leh ha ka jong ka kamram. Nga don marwei ne nga don shiphew ngut ruh, ngan leh ha ka jong ka kamram. Namar ki la pynkut ïa ka bor, nga la pyrshang u paidbah wat ban ïeng rangbah ha ka bun ki issue. Ne ki don bom ba pynïaid ba isynei. Mo na isynei ïa, isynei ka lawei jong ki longdien. Ne peit paidbah nga sngewbha ïa phi, hoi ba don ne nongïalam rangbah jong ka seng, ïa dep ban kren, ïa dep ban pynshai ïa ka state reservation policy. Nga ong ïa, nga ong ta kane. Ba ka er jong ka lama jong ka VPP ka la kaweh, ka leh kyntiew ïa ka. Bad kham sa jong dei namar ka daw. Na bakla jingkheiñ. Ka dei namar bakla jingkheiñ. Ba ka mih jylla tu dei ka dei ka dei. Ne kyntiew dei ka dei ka dei. Dei na ka daw la bakla jingkheiñ. La sdang ban ktah. Ïa ka mih kyntiew ban ktah. Ka thaw ka seng ka kyntiew ka sata ka thaw. Namar kane ka daw ka reservation. Lei la kynnoh ka seng. Ba ka dei pat. La kynnoh pat ïa nga ba ka sata. Lei paidbah ko pang kane kawei. Kita ïa ka sata. Kita ïa ka bakla. Nang bakla. Kita ïa ka sata. Kane pat. Ngan ïa ka kawei. Ka jingim ka. Ngi experience. Ani ka jingïeit kham kham. Bynluk pat ban ïeit shuki. Pynskhem ïa shuki ba 50 tylli ki snem. Katba ka jaitbynriew ka jylla ka long synjor. Ki la miet bad miet la sngi tang ban pynskhem ïa ka shuki. Klet noh ïa ka jingsynjor jong ka jaitbynriew. Kaba mut ka pynpaw ba ki ïeit thoiñ thoiñ ïa ka shuki. Namar kata ki ong nga khlaiñ. Nga khlaiñ. La ong ba mo shu nga khlaiñ. Hynrei pat ngi ïohi ba ngi sakhi haba rah ïa ka state reservation policy hapoh Assembly. Mano ba phet, ba mano ba ïeit ban shuki, ki tip ba ha ba lashai kin wan hangne. Phi la kam ba shu lashai wan bakla. Kine ki dei kiba ong ba ngi ïeit jaitbynriew. Kine ba ong ïeit ri. Kine ba ong ba na shong thait. Ngi sa sdang ba ïeit jaitbynriew. Ngi la sngewthuh ba ka rta kaba 30 snem nga la pynlehnoh ïa ki sha ka jingim ka politics. Haba ngi leh ka MDC. Nga la kut U Blei. Nga tang ba jot ka jingim ka jingshaniah, ym dei ka muscle power, money power. Nga la kut U Blei kaba shai, haba shit kaba shai nga kren. Nga ong Blei nga buh nongthaw. Ka la mih beit ka dei ba thylli ba lyngkhuh ba suda. Nga ong la mih beit ïa nga, sei ïa nga. Pyndonkam ïa nga, bad pynlong ïa nga uba kham khie. Ka long hi kumta paidbah. Marwei, nga boycott ïa ka Statehood Day. Ka jingrakhe ïa ka jylla jingïaid 50 snem. Kaei ka jingrakhe? Nga ong hapoh Assembly ne hapoh ka khubor, mynta ngi rynsan, nga ong lada shu buh ïa ka minister ïa ki issue ba bun. Ngi donkam celebration, ngi donkam ïa ka resolution. Dei namar kata nga leh ïa ki maiki nga kren ki 500,000 ba long paidbah wan ai mynsiem ïa nga. Dei ka kam lam jong nga. Namar kata nga ong ba ym dei shuh ban don ïa ki. Ka la ktah por ki suk. Ka trei ka khaii ka pateng ka riang la ktah palat. Ngi la dei seng kan por ka leh. Ngin shu klet ko, ka sa klet ka bok. Ki pyrthei ki snam, ki ban khraw sa, ko mynta. Ba ki ban leh ko, ki sa pyrthei, lem ba ki shu ïa ki jong ki. Ha kita ki ba pynkhrieh, ka ban pynlong popularity lagi. Namar kata, nga la ïeng rangbah. Nga la age relaxation. Oh, ka ïa la constituency. Ïoh jingmyntoi. Ka Ti bro kuei, ong dei tang la pateng mata, rei pateng la pateng, te ïoh jingmyntoi. Namar kata nga la pyrshang ba dei rangbah, namar ngam kit ram te. Namar kata ki jingmyntoi ba pisa, shim dei paidbah ka ïa tu, ka ïa ki jop, ki dang luti, ne ki dang luti, ki luti. Ïa ka hok, jop ki long dei ba ki pateng. Nga kwah ban ong ïa phi. Paidbah ba ïeit, ngan kren ïa i shuh. Namar ba la kren shibun ba ngan kren. Nga la kwah ba pynbor ha ka jingmut ka jong phi. Ïa kaei ba ma i la pyni. Ngi kim leit shuh ha ktien, ngi ym leit shuh ha ktien. Ngi leit ha kam. Dei namar kata, ngam shu la lah, la long minister. Ngi la long ban dei government da kmai. Nga kata nga leit ban lodge ïa ka FIR. Ban lap ïa ka pisa 43 klur. Shai pisa. Balei phi pyndonkam bakla ïa ka pisa jong u paidbah? Balei ba nga kum u nongphawai nga kylli hapoh ka House? Ha ka ïing dorbar phawai phi lam bakla ïa nga. Ka kyrpang ïa phi. Dei namar kata ïa u paidbah shu kylli man ka 7 snem, bad u paidbah ruh u dih shu dih. Dei namar kata u paidbah haba nga rah ïa kane ka long namar ba kane ka buit sha. Dei ha ki jong ki briew ba ka ki police kaba ki ong. Ki don ki briew election mynta. Ki ong no, mynshuwa ki nga lah, ki don leh ka sngewthuh, nga ong no ki briew ba halor, kaba hapoh ki sdie. Kita ki ban long ha ka kam service mynshuwa, mynta ki long ban long politician. Ka shu kam ban jong ki paidbah. Ngin lah ban ham, ngin lah ban ba ki jingkylla ki mon. Namar balei? Tieng pyrthei ïa ki ba halor. Katba nga rah ïa ki issue la pass vote man ka por, na ka por sha ka por. Kata ka aiñ, kata ka kyndon ba ngam dei ban kren pyrshah sorkar. Lem kumta nga lap ka punishment. Hynrei nga kumno te ba man ki issue ba nga rah, nga ïoh ka letter mo, ka chithi. Ba la mana ïa nga ba ngam dei ban kren. Hynrei nga ong ïa phi. Ngam hap jubab ïa phi. Ngam hap jubab ïa u paidbah 15 snem. Dei namar kata. Nga ong ïa phi. Ba ka whip kaba kham khlaiñ, kaba kham donbor, dei u paidbah, ka dei ka government. Namar ka government of the people, for the people, and by the people. Ka dei ban pynlong ka synshar hok ïa u paidbah. Nga dei ban pynlong ki snem, ngi issue ïa ki snem. Namar kata u paidbah nga ong ïa phi tang kane kawei. Ai lad sih ïa ka VPP. Lem ba jong phi kren lem. Wan lem shuh ma ki, ka party ka biang, nonglam biang, ngi ki para ka media ki biang. Hato ka VPP ki dang long kiba thymmai. Hato dang lah ban shaniah kiba im. Namar kata, ai lad ïa kiba thymmai. Ngi kwah tang kawei. Hapoh jingïalam jong u Bah, ryngkat ngi kum ka kynhun, na ka jingkyrkhu jong U Blei na bun na thaw. Ngi skhem, ka wan ka jingkylla, ba ngin ïoh ban jop kum ka kynhun, ban ïa kular skhem ïa phi baroh, lem ba jong phi ong lem constituency, kiba ïa jingkata jong ka Ri Khasi Jaiñtia, kiba ïa pat, ki para candidate jong ka VPP, ba kular tang kane, lada phi ong ba ngin thuh compare, ai ka jingjop shisien, ba ngin kular ïa phi, ngin pyni da ka kam ban pyntikna. Arben, sa ngi don ha kajuh. Ïa, lada kwah ïa ka long kajuh ka mainstream jong ka ri India. Kajuh ka thymmei. Sngewbha burom ïa ngi. Wat ong ba hangne sorkar ruh na pdeng ka ri. La phi sam kular, ngin ïa ka lynti. Lem bad ka revolution kaba thymmai. Kaba long balei ïa phi. Ngin don shuh kita ki nongïalam. Ki bun, pat ki nongïalam. Dei namar kata ba long phi an absence of a strong and a the leadership, the revolution is bound to fail. Te mat ka daw kaba ngi i ba kita ba kam dalam ki kylla long nongmihna. Ngi i. Nga ka por ka poi ko kna ha kyrdan ba. Ko mano shim ka bu. Nga phi ba ko so. Ba nang ki nang la. Ka ni ka ni. Ka bu sia. Ni no so. Ni ko si. Ko MLA. Ko MP. Ko tang i jang. Ko tang i riam. Ko simple. Ba ki. Namar shu ban ïoh ban ïoh chim ban pat ïa shuki ko ban ïalam ïa ka jylla ka jong ngi. Ngi ïalam bakla ïa ngi. Ka dei ka pynlong ïa ka jingduh jingshaniah. Ïa ka sangeh ïoh. Wat la ka bill ka don ka anti conversion bill. Ka dei jingpynshong ruh na ka bynta kata ka jingpynkylla jubor ha kyrteng jong ka nongrim jong u. Lei ban dei ka dei ka por kaba u Khristan u dei ka Khristan shisha. U Hindu u dei ka Hindu shisha. U Muslim u dei ka Muslim ba shisha. Ka dei tang kata ka jingkylla kaba wanrah ka jingsuk ka jingshngaiñ ha ka ri. Bynta jong u India ni por kawei. Paidbah, nga lam shim shibun ka por. Namar nga ngeit ba ngi kum ka VPP ngi ngeit lang. Ba la ngi kren palat lehse ka ktien ka la wan kynnoh.